Ki Southly ki jingelang balalum dau CM ka KHDC uba penchangan NCM ka bakantop ya ka jingelang jong ka Executive Committee ka Congress Parliamentary Party ka People's Democratic Forum Parliamentary Party bat ka All Party MDC meeting balai shementa daki MDC ka UDP HSPDP bat khnam ha ka arpratarek kala shem ya ka rai bakan mudoi da ka mukadama sha ka yeng ka shari jong ka Meghalaya High Court Persya hukum jong ka Sorkar jela halor ka jingkenyam ya ka building bylaws jong ka KHDC belatep kum ka KHAD Land Development and Building Regulation R1000 Khatsan. Habe keren begila pathai kubor hadin belawai kini ki jingelang uba penchangai loong ba ka jingpen mi sendan jong ka Sorkar jela ya kini ka jingpen pana ba ka building bylaws jong ka KHDC ka dei ka belale klem dayo jingben bat ketika an ke bomla setiaban itu ni pediang kedai tang ke jingle ban yu roj ya ke district council namar bakamla setiaban penkesan ya ke Meghalaya building bylaws haki jaka baha papok ke 6 schedule shu ulapan kan mau badam khendiat sngi ke KHDC ke lai shong jingelang bat menteri rang ba ke jelau Dr Mukul Sangma haringkat ke jingedan lang ka menteri ketnat urban affairs ka kong amperin lingdo Sekretariat Penikren ya ke jingkin turput ke muda syabar jong ke cakap municipal. Ke Sorkar jela kelakam ba ke don ya ke jingthok ban peni ba ke KHDC kala menjer ban penteri kami ke Meghalaya building bylaws haki jaka bahap ha ke 6 schedule bat namar kata larai ban ya sei ya ki kot kisla ban pensisha halor kani. Ngathai tip bahaba hadin ke discussion ke balane pembaar kan tasiten. Milayami da kawi ke jingmut kata kalong banang find out ya ki records ladon em kanu ka concern kepala ai na kaleng ka district council hani ke bangi susi kalong hakata ka pohon ke baginang don ka cordial coordination between the state government and the district council. We are very surprised to see that ban benmi ya ka order ban ong ba ka building regulation jugi kalong nolan point ya kan ni penrem ke jila nyong state government hakajing shisha ladi ban syonglang ban ya ban ben iya ki kot kisna don ne em ka bagadi sumsul kala tho chi government rengi su tho ba namar bagimna ban sei ki jingsisha baro namar bagi don naga state government is bermi kataka hukum ke baong baga bakal nang nang boy aka section A dang baklau juga section 11 la shai kedar ba ki building regulation nile ada ka tahun committee ngila isu ya ka executive committee order ban amen ya ka section 8 ban ong baladam don town committee ka executive committee kan penteri kami ka building regulation hadir ngala ekani ka kum rules ar khondai lai thau jongka Assam Meghalaya district council rules hadin bang ngala ekani ngila sna sa ka Khasi Hill Autonomous District Land Development and Building Regulation Area Khatsan bad ekani ru ngila pha siapo Director jongga printing press government of Meghalaya ban publish ka. Badi kani rung ya kat ngumka paragraph 11 jongga 6 schedule ka ba ong ba kino ki rules and regulation la ban pha ban publish ban penong anya ki pha ban publish ka hak kajet. Ngim don kanu bagi pendeko ya kata ka jing bombyang hapo level jongga printing press kata ka di ka kam jongga state government kanu mak bandu awe ya ka regulation ke jungi kumbang law ngefi bis halo gini ki baro ngila rai ngila ka bakar rai ka executive committee ngila yo approval naga Congress Parliamentary Party meeting ngila yo ka approval jong ka PDF ka Parliamentary Party meeting ngila yo ka approval jong all MDC meeting ban prinkrea ban le support ban dei tangkani we are one nang ne sekmat ban face kita anything that ka bagi don problem hapeng are borbor gidon ka round table discussion hari ke bagi susi ke longba hakatu ke sini ke bagi kendu nya sutunan ke cordial discussion ke bagi sutunan handai i kumba imat kim kwa shu banang ke na round table dela kim kwa shu ha round table nakalang jungi ke district council ru ki MDC ngilong united one ban face gitu kat kum bala aibor hangi kat kum ka sikidel Nginoma ban le tam syabar juga section ban ban face ya ki ba gomen ka exploit ini kat kum ki kendon blai bor haka section Dika jingla ko mangong ipi nga penrem instead of having a round table discussion they issue an order
mo declare null and void on their building regulations. Nasu wata very wrong. Let the court interpret. Kini ki Southli ki jingelang kila shemru ikarai ba barok ki MDC jong ka council kin aya ka jingtrai lang bat bani long kawai bat ka executive committee habaya tungkho bat kinu ki issue ki bakta ya ka bha kamian bat ka jingmento jong ka council ki MDC ka KHEDC kila pelongru ya ka jingas kapjar ka ba arminet kom kadak ban sngaulem halor ka jingkhlat no jong uma hoping stone ling do president ka HSPDP ubadairu noi khon ban penyo ya ka jalala jong u MLA u menteri Sorkar u belalong ru u CM ka KHEDC bat kiwe ki kam ki bawla no senyang syakajai penrio But haji de beka jing klan no jing ba hoping ru na kalang jungi kum ki MDC ka di song seli barok away ni pen pang ka jing snow si bat ka long jing no mensim orang ba u bala syakri ka di song sel kum CM bala syakri kum MP kum MLA kum minister na kalang jungi ru isu khialang ka ni bat ni lai kut lang ba ing sa tho ya ka Siti Sgolem ban pha si bayang sam ba kum juru ya ka ban meneng la penlong tu ji sap jan ka ba arminet na ka banta kum ka dang ka ji subram ye ba hoping